ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Komisi Benta Bendang Pencelur beramin sim syuk-syuk iki samla pulih, keseng ke samla pulih khasi Student Union Laban Circle, haringkat bagi bor penyak jangka skol Sosotha Memorial Secondary School Lapan Kuburam, ya kewe ke samla ke badai ke soak beningkong ban pasik examen SSLC. Kini ke skol Sosotha Memorial Secondary School kini ke skol miet, ya ke belaseng na ke khasi Student Union Lau Soton Union, Komisi Benta benyarap iki kena pulih, kibawan na kilongying meduna kayok kakon. Kumancu kedua bahag kini ke examen SSLC kidan anu ikena kibet ho ya kini ke examen SSLC dia datang ke samla bandri hak kurba kepada yo ben khet yuso ben ningkong na kini ke skol. Hagini ke jimpen ku buram laidan lang du Terence thank you beri principal bat kumjuru urang basnong ba H Renja berkongsan hagini ke sngi udu samla pen kemen lang san mien uberi education secretary ke KSU Sengkmen lor kiwepan. Awal main bendi ni nak kalian jungi ya ibobur ku bejong taksi ki persyang iba hargong iba ki thung ya ki junthong lani ki thung ya ki dieng ne ki penkhut ya kani tai hot ni mong ya ka ike ka ba kata di wasdio kata di bhatam ngila ban le na ka benta ka jongi te ku mon chong ku makran bersama Kevin menam start rei ni kwa ban ii ya kata pat ha ka jingem jongi ka baman kasni abang yong ke jingem ka baman sni man kasni ka day to day life te ke bengila ban contribute lani ngila ban senyang syaka imlang kesalang lani ka pateng ka banwan kalong ha ka di ka benta ba mangi simet lani kum pisia gi kena ki ban semi lani ki sama ki rangba mangi di ban senyang lani bingin penduna mo ndak tin nang wai penduna ya kani ka carbon footprint te habang ong ya ka carbon footprint kalong ka di jingem ka ba ngiat ka ba man ka sini di kalong kumanjong ngin kenya ki mangi kirang ba tingteng mo kumanjong ha shnong na thau lani ngilit yo li hat tingteng ka jing sei kali ka jing sei yo kini ki asya ka katu kal air ka bombi nang tu katu kalong ka iki ka ba pensneo hado ka tai ka maryang kumanjong ya mentaling ya kran ya kani ka jingkla ka sunbeneng lani ka climatic change te kani lada ngi kum kirang ba nangi ngila ban penwondor lani ngila ban nos yang berpeduna kata carbon footprint kalau ke jingerap ke bahatam ya ke imlang kesalang bagi iba akan dikasih benkong bagi layo bonsai iwe na samla ibala nganumong bang ila wandu sakmat hendrai lalong pa inong prat lenti benkong ani ka skol ban bertibe ita isyrang mo kumba kamutu jong ni ka skol obat tibe la isyrang nga simba ini kena ide isyarat benkong bawa rajin saya ni skul termasuk ban ai jing kublai kamtam yapi samla ban rihok kurba ba pila trai sitom haka ni ga kedi ba pi lala ban wara program ini skul esigi kuikin lingo ba beli pelong kani program nomor ka kedan ke ba pipas men kani ke beli ka kedan ke ba hadu kata hendrai kali pagi ke program ini skul nomor ba pilong ta unong plisabi ban lelat pa ni giwi samla bidang boradian kan jimpulong ini ni program tolong bagi sam ini khubor pa syaki parasnong prathau jungi nang ni posong loston kimarjan marpa jungi na laban bro kawai ban na posor selongi bro kawai namba kini skul usim na thau tanam tagi samla ni hebret namta ni posong loston hari last thau ini skul namta itu ki kena bawan na gilongi gi bajenja basa hasor ba khapsar tiga jing pelong jungi mencenai ni skul hagis nama arhaja khakandai gede hadin bengilap sibun kiki kibala wan ban tenju khamtami kun sama jungi bar khamtami kilong yeng jungi hangni apo social nomor tu PE drop di wing jajing di ubala rum haman kitlien bar haju gi por ho arja khanyo men bangi dang yasim thamai ye ni kam nong ilam po central body yang tai janman ka singa nong ye pidan kiba kikmi kibala wan yam harkat ki umat sedis office ke jungi harkat ki kun jungi abang iwat dia kadau ten rai ke bo perlong ye pi bat bo pinuan jauh ti ki mat khang apo office jungi tolong ba ki kun ki jongki kham tam ki kun senlang ki bala kham
kuning kong mo kiba la unta mo hakarta ba khatsan kan bius nem ka kila azam ban saila ya kami namar ba ka school kim jule chu dangi kili beli ba kim jule chu ka school babon ki ba email imla ban kersan chu dingi kili pa ikmi dong beli ba pim la chu ba ko ban kersan namar ba pa kayeng don chu don ba kayeng pa kayeng don la pet kung kita ki family ki don haga ni ka society ka jungi haga imlam salang ka jungi tiba awangi perkhat ya kan ka jinglong jingman ai tu por ba lada ka longsa ne kan sapoi ka por ka ba ngin sadu wat bangin sadun ta ginong ilam ki ban mi ban syakri ya ka jai beli ba ki yesu namar ba prapo na kasispa ki dokot jong ki yesu di ko na ilong ki benja ngaru ma dei we na penginta ba ka syok ka pelong ingi kum ginong ilam bangin syok bangin perkhat ki ka bangin le hantu ka por yung bang gidan kam bangin dan ka we ka lisi ka center ka bangila banai awareness bar haju por banai ka jingkai ka jingnang jingstar bangila awan ya ka jaka keleng-keleng ang niya po kapsor sulong hendrei ngimsim layo mar pisutu hi ka jaka po kapsor sulong talong ka ba remdo ko katata ding so banai ku dei ka dorbasong lo sakun hatu ka por iba lusai sela ku murang basong ba ka competition ni bro ko we kila da jingson sim ke jongki kila ai ngi ke ni singkot ka jaga ka ban kumba hatsan spa square feet yo ban pinyi ni school ba so banai ku ble yo boro itu ki nong kesan jong ki SU mo kibala dan ka jingshania ki SU ba kin senyang da ki mau ban senyang da ki simen da ki siap ba kum tat tat ban pelong ni school kum ba mata kita latih lah bang ada banyak kakak ni, ngadak lah kecing supmen, thôi xa ta kecing play, uli kalah bang lah ada dalam hati teh, play si warna kibar lo, nama ngam lah siapa bang kan ngam nama ngam, nggak ayah kata kecing kan tambah kan kami kan kata Cing teruk ke belak syau bangan nangi kuda kat badan. Dia dah cing tracy tom ke jumpi baru. Kalau yo kata ke cing job nak ni ke sekolah. Mereka syang along tolong kami kebangan non kata ke cing nang ke cing start. Karena si syahai ben ai kita dah gantiin ke babung. Ngatang shu kit bok ke wengi pibar lo. Bau beli unang ai pi yang dalam met ka masyad ke baklan bat pakan ngai sa makan ke school pakan kiu sha prang bat pa baro kam tame kini ikena school ki beron ha ke school ba kini trai si tom bat pakin yo ru ya kata kacing chop da kacing mina chongki bat ru da kacing si trai si tom chongpi kino hikai te ngam la sisa ya kebangan keren si bon pentin te ngai scam bau ble uron kapat pi ba unri unsumal bat pindong ki ba kwai ba khia bat kuncu ru yang kalong kemi kublai si bon ngat la ban keren si bon Kajing kublai ka bakarpang kalet sya iwei naki samla iblala ban pendap ya ka keran ke puli ke jong i kata ke SSLC examination ka barang syudap bat kumjur ya ikemi jong i iba lai gitu ke jengkeran ha pedeng jong i ha kan ke janmiet bat ngi nget scam ba haba idang ai ke jengkeran bat ngakan mau ru ke pelong yang abang pen kan mau ya ki jengkeran jong noelam barat ba jong i jong kesengki isu hi baki don tang arjat ki umat ki bang ki khon ki laban ai ki laki kemi ki pa kata kalong ki umat jong jeng songsi bat ki umat jong jeng keman tinget skam bahakan ni janmiet gila ban sakhi ya ki umat jong jeng keman hakba isamla bandri hok kurba ila warra syaka yeng kasem kejong i syaka skol hi borok kawai bat yangi kom kasangki isu hi borok kawai ngaso banong ba ngasngokmen bani dorang kat hakani kajanmiet ya kaba ngin sakhi ya kani kajingle don buram bakarpang na menta ini isamlah ibla pendap ya kani kajing puli bat
nga sngothok na kijengkran kiba laai da kinoyalam basyakmat ba kadai kasien ka beningkong ya kaba layok bansai ya ini isamla bala pendap ya kan kerdan ban ngi ngets kam bakanom dai than kanom dai kasien ka beningkong nek bat kada kaba khado hanrai ngi ngets kam bat ngi kerman badang ni syakmat ru ngindang yo isibon kom kiri samla ki bala ru banwan ra ya kanam ka burom bat ban kampas ba shushu haki kerdan ki basyakmat si kentian na kamata kini ki samla ki badang don hakani ka skul ki ban sependap ki jing puli ka jongki ba kani kadai ka kabuksiar ya ka bafila bandon hakani ka skul bat pendon kam hok ya kani ka kabu ka bafio ngets kam ba pinlong ki brio ki bas kam jingmot ba pindon ka thong bat pidai ki badon bok shikat aye ya ka ba pinyo yeladi ban don bantala ni ban long ki students lani ki samla puli jong kani school dang bon de ki hajar ngot ki bamyo wat itang ye kani kalan ban puli haki snong ki thau ki ba per hanrai shem miladi ba pidai ki badon bok shikat aye ya ka ba pinyo ban pentebet hakaliang ka jong puli hakani school inget skam ki no hikai ki don kat senda jongpi ki ba trish tomit labat sngi ya kaban penwander ban sendor ya jenglang jeng em jongpi long ba ka puli ka puthi ngimlaru khlam dai ka jengiro ka bakarpang ya ki no hikai jong ni skol ki badon ni ka mansiem lesi ban nang penbha shushu lang ba ki sngi bat ki snam ki banangwan ya ka ban wanra ya ka nam ka burom jong ni skol ban bakata ka jeng thmuhi jong ka kisu na do kisngi yakiba lathmu ban soit ban shore kan skol baka jeng thmu hi kalong banai ka jengiram yaki samla ki bawan ki longyeng ki badona hakayo ka kon bat ndai tang ba phinyo ya ka puli ka puthi ba phichu pendam inget skam ba phi pan haki wai kisngi bar ki por phinlong ki khlor ba pranai ya ka ba phindon haki kernan ba per nda fil adab nang nego skol inget skam bangin UEP bapidon ha kanam mat kaburam lesi pindai mapi ki kongsan hakata kapor haki weipat kisnam hak bangin dan kum kini ki program bapindai mapi ki banwan banai ya ki jengkran ki jeng snang bat ki jeng hikai ya ki weipat ki samla haki sngi bat kisnam ki banangwan inget skam ro ba pin long ki breu ki batip lai khamtam hakini ki sngi bat ki ya ki ba ishar khai ya ka ba ki jeng tenjo ka jeng penthami na syakadiang bat na syakaman ya ki khon sama ka briun yok tram keleng ingat skam ba kita ki jeng tenjo ba kita ki jeng penthami ki nomla mani khon ya ka jeng mot ka jeng perkhat ka jeng pi ki nomla mani khon ya ka jeng thmu ka ba ka jeng pi ki nomla ban pen khlem i pi hakalen tiyan bat ha ba phidon hangno kan mau ba nayeng nasem jong pi ki pha ba ki angnot ba phinwan bet chang ni ka school man pendep ki jeng puli kan mau ha ki jeng mot ki jeng perkhan ba imei pa ki don hayeng ki don hayeng jong ki jeng trai ki ap khmi lanti ka ba bha na ki ba bha tam na iwei pi wei na preng jong pi tishem ban don ni ka jeng het khle wala ki arta ki badang long hanrai long ki ba rangba pat ka jeng mot ka jeng perkhan ban perkhat ya kebabhan ki babhatam banom ngop hagini ki jeng pensoi bagi jeng penthami ba phinlong mapi kita kanuksa wat omdai tang ha ka puli ka puthi hanrei ha ka buram ka akor lakadai hangni ha poskol lani lakadai ha ka shnong ka thau ba pipidon lani lapidon ha kanu nu ka banda lesi don na preng jong pi mensngi na preng jong pi pidon lagi jong ki kam ki ba pipitrai ya ka bajan mit pat piwan man pendam ya ka jeng puli ngets kam bah kita ki kam ki bapile pinlong ki breu ki ba atkar ha ka jeng long jeng em ka jong pi batru ba pinlong mapi ban pin pen ipat ya kita ki badan lang ha ki weipat ki banta ba pi pila wala pi hab teng lesi la dadon ki ba hab ban kersan daladi ru peni ba pidon ta ka jeng kit kli ka belong rang ba hadu kata omdei tang ba pi wan banyo ke jenang jeng start ha ka bor jabeng hanrai pi wan ro ba
pin kersan lem hayeng hasam lesi da kijeng tresitom kijong pi haki wei pat ki banta haka por mensngi lani menstam